This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka Jingjia syak penyap Raja Raghuvanshi balakadau sela penyap hi dak kurim juu ka Sonam dak jing subuat berubah I jangka Uraj Singh Kyrwoh but I nong penyap ha Uvijal Singh Chauhan wa Akash Rajput perwanan kurmi kala keni lut ya kisla kmat hakilat pathai kubor bat kirinsan social media lajan shibnai linter uwe Nongñiah taxi tourist ha asampat ulap ha thok kerpang hayet ke basyadien jangka kali juu ya ki Kyntien ki boong die for love like Raja but don't betray like Sonam. Loyalty is everything in a relationship. Ya ki bala da penwan ha Kyntien kasih ka ong yap na kamenta ka Jingjia ku Raja Henry wat shet kala ku Sonam ka Jingjia ne ka bdan kam ha ka Jingjia dei kumpan judau ban na ka jingdan keti penyap ya Raja ha ka apply tari ujumang araja rapusan ka Sonam bat kisawut ki dan menta ha padang ka Jingjia toket ki pulen kumju ki Magister hadir pelatihan bisyar biang iki haka khat kendai tarik ujiliu araja arpusan. This is my car and today I have given this proverb, die for life like Raja but don't betray like Sonam. Loyalty is everything in a relationship. Do you agree, guys? Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.